Kani kediga bati CTV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan loom sopo ni Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Ka Executive Committee jong Jaintia Students Movement, kabalalong haga katlay terek ujilia arjar arpo, kalashimi karay ban buat dia ni dorkas balapha dak sorkar jilla, halor ka jingdawa jong seng, ban penio ya ka Government College, ha kenek district kabadang sa dien baha ha ki babuan kiliang. U President jong ka Jaintia Students Movement Eastern Region, uba shnala rembai, habe keren bagila pathai kubor wa tho, ba ka seng kan ya beteng ben ya kenek jingdawa nang sorkar jilla ban seng ya ka we ka Government College hapo ka district nakada babuan nak samla puli, ki bawan nak long yeng ki badong, ki miyola satya ban beteng ya ka jing puli jong ki sa ki college ki badan hapo sorshilo. Ha kini jingalang belawan ishimentalang do Presiden Rangba jong ka GSM uba Learning Star Rembai, but u General Secretary uba Roy Tri Dakhar ka sengkalapan kharu ika Employment Cell kenang bakan buat den ya ka jinglat jong ki kam per ha ki company penmi deu bilat ki bahapo pur usam jong ka East Jaintia Hills District. De bandawa we ya ka Government College jongi po Jaintia District ide banyo ya ka Government College. Te nakadaw ba don gani ka lockdown ba don ni COVID-19 mo tengin nang persengit swa ya gani ka jing ini pai ba te ya gani ka jing dawa ya Government College tengin sedang march withdraw ya ka lockdown tengin sedang ban dawa be ka sarkar ba de ban yo hi ya ka Government College hapo yang sedang arzar we ba afar ter do arulai ni de ban yo ya ka Government College ila thawru ya ka we ka department bathmai ka unemployed cell JSM unemployed cell ki namar bele ngi thaw yakni ka unemployed cell jonga JSM mari layo i ba thayuri lom Jaintia hili bro gawe ki layo i ba bon ki kun samla mo ki bala de pure yak kerdan per te kim yo ya ka jing tre kumta ngi nalinga sing JSM dengila penkre ba lamba kani ka department jongi ba ngi tharangin yo ban pendrung kam sibon yak kon pendrung ke Rilom Jaintia.